Kay kaba Presiden jong ka FIFA World Cup Gianni Infantino ulong ya ka silong ha kanai ka FIFA World Cup mentas nem arajar arpunreo hadin ke jelekai jong ka Spain ha ka semifinal Persia ya ka England bat Gianni Infantino ulasim ya ka video ha silong ha ka jingpet ya ka football FIFA World Cup ha polo bat ulabu ha ka Instagram jong bat ulong kumne Gianni Infantino ulong ba daki hajar ngut kinong Kersian Basirhem ha India kilawan lang banle kemen les ngubha ha kajian lekai semifinal ke Argentina Persia ya ke England bat ulong ba lada kum kane ka sungsit rehem ba ka FIFA World Cup lajan kam sungsit lane kam singan sya kiwi pat kijika ban hamadan ya lekai laong da presiden jong ka FIFA ha Instagram jung bat ula sim ya ka video ula post bat ha ka Instagram jung nang ta presiden jong ka FIFA World Cup ula ai jing ro nak ta ka Shillong di football fan ha Shillong namar kata menta ka Shillong ru kelas dang pau ha kiwei pada kiri pila WS ngau ba presiden jong ka FIFA World Cup ula keren kumno aden ba ula WI bat ula sim ya keto ka video bat ula upload ha ka Instagram jung ka badai jong ka FIFA World Cup bat PE ya gini kigitin ka ba ula keren hangne te tangkane kubisbun ngin sai sempat ha kiwe badai ki video